Nga pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paralok kiba peit ïa kane ka video kaba mynta ka sngi ka 23 tarik Nailar 2020. Katkum kane ka report ba la ïathuh da ka tnat ka koit ka khiah jong ka sorkar India la ong ba ki briew kiba ïoh pang coronavirus ha baroh kawei ka ri India kaba tang hapoh ka 24 kynta mynta ka sngi ki don kumba 69,239 ngut. Kiba la khlad noh 912 bad ki jylla kiba la shah ktah ha une u Covid-19 ki long kumne harum. Bawei ka dei ka Andaman and Nicobar Island, baroh 923 kiba dang don hapdeng ka jingshah sumar, Andhra Pradesh 89,389, Arunachal Pradesh 990, Assam 21,593, Bihar 24,168, Chandigarh 1,272, Chhattisgarh 7,495, Dadra and Nagar Haveli 416, Delhi 11,594, Goa 3,631, Gujarat 14,399, Haryana 8,680, Himachal Pradesh 1,525, Jammu and Kashmir 6,975, Jharkhand 9,756, Karnataka 82,693, Kerala 19,601, Ladakh 720, Madhya Pradesh 11,261, Maharashtra 1,69,833, Manipur 1,655, Mizoram 494, Nagaland 1,460, Odisha 22,861, Pondicherry 3,654, Punjab 15,305, Rajasthan 14,176, Sikkim 507, Tamil Nadu 53,711, Telangana 22,908, Tripura 2,448, Uttarakhand 4,350, Uttar Pradesh 48,291, West Bengal 27,900. Kine ki dei ki jylla ba la shah ktah ha u Covid-19 kiba hap hapoh ka ri India. Lada kheiñ lang baroh ki briew kiba ïoh ïa kane ka jingpang Covid-19 ha baroh kawei ka ri India, mynta ki la kiew sha ka 30,44,940, na pdeng kine 22,80,566 ki dei kiba la koit noh, katba kiba la khlad noh 56,706 ngut ha baroh kawei ka ri India. Khyndiat ngin ïa phai sha ki ri kiba don ha kylleng jong ka pyrthei katkum ka report napoh ka World Health Organization la ong ba ki don kumba 188 tylli kiba la shah ktah ha une u Covid-19. Bad baroh ki briew kiba ïoh ïa kane ka jingpang ha baroh shi tyllup ka pyrthei mynta ki don kumba 2 klur 32 lak 35,028. Na pdeng kine 8,05,176 ki dei kiba la khlad noh. Ka ri kaba la bun tam na baroh ki ri kiba la shah ktah ha une u Covid-19 ka dei ka United States of America. Baroh 56,68,564, kiba la khlad noh 1,76,371. Ar Brazil 35,82,362. India 30,44,940. Russia 9,54,328. South Africa 6,07,045. Peru 5,76,067 ngut. Mexico 5,56,210. Colombia 5,33,103. Chile 3,95,708. Spain 3,86,054 ngut. Kine ki dei ki 10 tylli ki ri kiba la shah ktah jur ha une u Covid-19. Haba ngi phai pat sha ka ri Bangladesh, baroh kiba ïoh ïa kane ka jingpang kaba tang hapoh ka 24 kynta ki don kumba 2,265 ngut. Katba baroh kiba ïoh ïa kane ka jingpang ha baroh kawei ka ri Bangladesh mynta ki don kumba 294,598, napdeng kine 3941 ki dei kiba la khlad noh. Tang kine, khublei shibun.